Shubor nakaslem jong unausan hima. Bantip company ahalor ki mat ke biadai bat kajat benreu ke Khasi Hills Autonomous District Council kala thau ye ke research committee kabala khli do executive member uba karnes soshang haringkat kidikot jong kani ke committee nakaliang ke research committee hagini ki sngi kabala dep kala khotlang ya baro ki batem ban le ye kani ke jingti benia bat baro ki don ko bakhandai phongut tam kintup ki reshimen bat ki kinhon Habaya keren bat UIM katanat pule puthi ke KHADC uba karnes so syang uliatho. Baka council kala thau ye ni ke committee banti benia ye shibon ki mat ki badan kam jong kajat benreu jongi lakadai haki kam hima sima ka sensar khadar ka riti ke dastur ka jat ka khong bat ki wei ka council kala shim ya ka rai ban wa jingtip ka ba company ah ka bai de bakane khnam ba ka council bat ki pat ba ka jat benreu kintip ya ka Syusyuk lah benrap dah kabaong bakani kadai tang ka jing sedang kabarit bat shibon ki wai pat ki kam ki bakum ka council ka hap ban nang le nang ni syakman hagni ka sngi le yok ruye ka jing batai ka babanya na Dr. DRL Nonglai halor ki kindon bat kapor bakini ki bale research ki dai ban pendap ula ong ru bakani ki research kam dai ka bahe kadai kabarit bat udan ka jing kermen bakin la ban pendap ha kapor ka babiang bat kini barok kin long ka spa ba na kabenta ka council bat ka jaj benreu hi baro ka wei Nikong shop ai kulay pi ki media ki reporters ki badun lang ni kapor ai kulay ki member from jungi nadu i Dr. DRL Nonglai Dr. Ike Noksi Dr. Jasmine Mary Alungdo I Dr. Belinda Marwin, I Dr. Barka Kriam, I Dr. P. Nosi, I Dr. Faithfulness Mangat, Iba Bangsia Dap Yaka meeting kanika Janmit. Kuak ban pentip sepiki prolog ba nakalian jungi ka des council ke isi jungi i lalak ban pendap i kebenta ke initial stage ngelak banong kebenta ke ba sedang ke ba layok ban court ya ke interview ya ke application jong ki proposal jong ki researcher ni labu ya ke tarik ban kod ya ban tap ki proposal kalau arpo tarik jong mentau benai but ngila kodru haka punyo tarik jom tahu benai ya ka interaction but ki researcher but haka arpo tarik ngila syam ban screen ban finalize ya ki ban cak kentup ha kini ga research kajungi but mentak sengi hadin bangila jadi katuk ni kibale ya kani research nilai kendu lang biang ki ban ai katuk ni jing tha ibadon kam but nila dep bat tha ki na dong sudong bat ka basa man ta kalong satang bangin I know ya ka appointment order ki bakin mas sedang no but ki banta ki ba de ban ya kani research kalong ngibu sau benai pada pendap ini but hai kini ki sengi kini kita yo nak liang jung kini ki scholars borok ki bakan tobi ki professor ki kan tobi ki lecturer kan tobi ki scholars ke bawan ki feel ke prepare ki ba kelas ajit akan diga top bela research te nak liang junga ngapan pau kejing ai kublai ya I honorable chief minister jungi korat ke sama bala ai ngi ka fan begini ban le research jungi kerpang CM bodon jungi ba penyat sing CM bala shima kejing ki klik bat ki isi bar kowe ngilala ban yarai ban
penyak cekmat ini ka research. Kerpang aku akan pempau ke cakap beliru akni ke por kini ki membawa jungi. Tetap ki membawa jungi ki don lagi jung ki kami ki bakia do kata. Ki don lagi university, don lagi college, ki don lagi jung ki kam. But kila penut por ngalak penong ngam julap ki profesor jungi ki syang nadu ispoboje adu prabaje memit. Dan sengi bobot ru kumta mentaka sengi ru nadu lai baji adu mentangi dang don hang ni ban berkat ban pendat ikam sebab ai kubli ki bar khot bada ke ka pengilala ban poi sedu kenika banta kalau bang ingat maka dia satang ke kamram jom kini ki scholars kini ki researcher ki ban pendat ala ke jom kamram rena kalian jom komiti hadu mata ala banong bang iladap ya ka banta ka ba pong santam bat ka ba buat nang ta kanong ya ikam ban budin ikam bagi di ban le bagi bat ka instruction nang pos sekolah dang idon kam bat ka ba kadu kalong habagi submit iki purpose jungki lan iki proposal ka banta kalong bangin syong bat hadu paminta ya ban pentikna ya ka jing pendat ka jungki ka research tengah ini ki profesor dongi Angkajing ya chapran jong ka Ikrekam Research Committee jong ka Khasi Autonomous Council lesi ka ba ki paiba ki donkam bantep kalong ya ki phang ba inowad niya intrai but ka council li kum kanong ri nong sumar dan guardian ya ka khandau ka siap ya ki sinong ki hima ya ka culture ya ki riti ki dustur jong ka jaj mere kasi kala bu ya ki phang bat ki phang ban rap ki bedai hi kat ka jaj mere but katu ni ngala man kedau kena kuat nak kamu saya jikte jong ki palpa ki phang ki bedai bat kan nyam karukom ka shongkha ka shaman ka ktien khasi bat ki ktien penat jong ka ktien khasi nang ta ki kur ki jai jong ka jai bendu khasi ka rukom sinsyar ki shnong ki hima ki ilaka nang ta de ye ki hokkiriti lane ki ka dor jong ka akor ki bangila manong ka ki haga tinawe ki values jong ka jihikai ki longshua nang ta ki don ki phang ki bedai bat ka jinge nang ta ka combat khandau ba siam nang ta ki kaput ketem tiarput tiartem nang ta ki jaga donnam apa jang ka bri unyotra nang ta kum ki mau bena nang ta susu ye ki hok herpaten nani ka rukam herpaten apden mukhasi nang ta ki don ro ki kam jo dawat ni nani ki research project ki ba long ki bedai bat ka jingsna ki kam balasna ki jingsna ki balasna de kakti nata ka bam kadi nata ka kam suma pang jong khasi nata susu sepang ki rukra jong ka jalburi ki ba na lejno kum kis em khasi but kum juro kinoilam jong ka jalburi kum Reverend JJM di Khorsai kini kilong ki phang ki labon ya ki ba kini ki kumba lai pokra lani sapomot ki nongwat blia ki ba research committee kelajir kenpai to kita kilong ki phang to ipat ka benta ka ba let's say na banan tu perkhat ba kini committee kalong ka bala shu tray bookmark
lese kam dan ke di perking ki nuki kam le jom watnya kam de kita ni lam tha ban buat perking yakir kam wat bani apa pakai lane ka standard methodology kabaki nong wat bani kita baki dan kita ki methodology ki bani hab ya kaban tha ki ban buat perking don ki ba yaj da ka ba nitep kuwai ni ki rukam ka bangi khot ka MLA style dan ki ba buat ya ka APS style dan ki ba buat ya ka Chicago style ki ba nga kedew ha kene ka por na ka benta jong ki tu ki ba tep ya kuan bania om e ki ru pai ba handrai baro ki no wat bania ki haban buat kat kum ka phang lan topik ka be dai bat ka jilli wat bania la ka long ka history la ka long ka ktien la ka long ya ki tiar basnada ka kti la ka long ya ka wai ka sio lane la ka long ya ka literature lane la ka ye dai bat ka science lane bat ka an ki habot ya ka standard methodology ka be dai bat ka jilli bat nya jo nang ta shu kar kam ban bu renti ka dai bandong ka ba paka banda dai bandan kamai phang bandan dai bandan ka jing thirnia ka ba nia dai ru bandan ka jing pulkut nia ha ka ba la ban lap ki dan ki jing siam ki bat mai bat kum juru ki jing a jimat lane recommendation yakinong pule ki bala ru bandong ki jing mentoy ki bakraw si bon ya ka council kila sedang batsian hi hadin bakila wanra kila submit ya ka jing pediang joki ya ka appointment bat kumjuru ya ka jing kular joki bat pendep ya kawar niya ka kendan bagi rabu tingin sepelai no 100% ya ka jing rap na sila ka ba de ya project kamut kawai ko project na tingyo sila ka marwai hambat marwai ni team joki kawai ka project kawai kawat niya kan no ka jing rap na sila kam dei kawat niya ka ba ye ka bagi angka major research project ngila ban khat ki dei ki wat niya ki bakham red dan minor research project bat ngila pu ya kapor bat inda po so mai kidon ki phang ki bahe ring ong ki ba ki dei ban trei tang ye ki mat ki ba kila ban dia na po ka so mai rei kamut ba kin long ki ba red ki ba ni ngin senang pet bat putien ki ba ka jing trei kan long ka bala i piang ka bala kopura ka kumka man ka banila kular penyerang warnya i kadis council ka setting sipun ban codify la ne penlong an ye kiriti ki dustur jong kasi kadau kalong ba ponsen na ju pensionorem ye kinu ki jingtep na ki reports na ki jingtho na ki kot kislam balat ho da ki officer jong sarkar no way dai what ye ki customary laws ki an ki bedai berkeriti ke dustur jongi ni hapsen ya harbat report ni hab bansen ya hakikat jong hit country to ka jing tho jong as kompai ubadai u akhia jong gajat bendai kala yarab sibuan ndai kidam don kindia de menta tho spang trot singru ni haban pe de tho jong kinongwe spang uskam siem ni hab pe de tho jong kinongwe te kumta
council KWI ba ini kijito tentang kilong kibano isinya. Tekumta ladengkam ya kawan penia de kitrairi Japan kitrai. Ban pulero ya kita kitrairi ban penongan ya kino halor kawan penia ban de kitrairi. Nah kata ke council kasnyo ba dengkam ya kawan ini kawan penia. Ban kini ke komiti ke ba kilajir ya kikhat ban mikmat na ki district welfare apo jong ke jili jong council nang ba nila ba sutho ya ki jinglong na ki dong ki than baro apo jong council apo agar tinawai ya ki ba ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala ban pensiong nongrem ha ka ba wanra dan penlongan yakinu ki benta ki bede bad ke jing embryo hapo putusan jong ke council kabangat lada ong agat kinangway ban codify yakiriti ki dustur ban nongan lani ban sandur yaki polisi trekam jong ke council ti ingit skamba kenika sinjam baga council kala sim kan long kajing mentoi ke bakrau om tang ya kitu ki bayo ya kajing era ndrai kham tam yo pule bade ki rekam jom ke council kita ki long ki ba ni nanti kum uso jom kenika kini ki research projects lo ni ki kam wat niya ba research committee menta ka ai si ki nongwat niya Itmu penorak pada kursi. Ni kuat mengitu ifi. Tang bayu i akan digapor bagi ke total nanti ke jiwan jom ki researcher nanti ki scholars ke kuat berbuat cikti. Kalau haka nambah kebahaya tu kata lah. Kedai pun mut nanti bat ke grup bat ki simen. Long ladak kain individual lepas spa, nomor dan di grup dan individual. Ringi kain baik kawai ke proposal. Kendai pun lagi proposal. Te di perkara balik yol sekarang ni lesai. Kan long man ka jingjok baklau ya ketika research ke jumi. Te lada ni ka research jumi. Kalau ke jingjok sih, di perkara manang peteng bangin bu nak tak polisi. Yang sarah isi buat kamtam. Desa kau kasih kani ke komiti tu perkat kamta. Kilawan ke ideas lagi membajungi. Ba desa kau kasih dan long nak ke center of research. Boka ke HDC jungi. Kami disu tak tenat komiti kebatang i member ba rangut dilapan long nak ke research center. Tergubut langsung tu kan ngut la involve i scholars lan kini renowned scholars ke ba involved bani pek bani cemat ya ki proposal lani ki research ni bani ko apni tu pidang bun sibun tangdon sibun ba ki kamba ki tangdon ban ya cemat anta ki research ban bahasa su ini tang barit ya jik sedang barit ya re tetapi ti bina kadon sibun ba lari kipat ba mata ki yo iya kini kita katu nang kampat kembau ya katu empat kembau pada benda research katu pada empat le kini baru khoi lada ngidon por banang trai susu banangnya sekarang bala nang la ora polisi kau ke isi dan kau ke isi kan kita banyak research